Ka JINGTHOH Haki porbarim, haka porbaim JINGTHOH e ruem, mdomdon chlur mdon neng ne perthay tanga jingdum kabachlem kut. Hakata kapor, uble ushong haka jingsuk kabachrao, henre ka jinghuid jong kapor ka pinlong ya uban perkat. Ka jingdum kabakum kanekalong kabalayarba, henre ka don ka jingdu jingmut. Nga de ban tawe kabashong ya bad kabadapta ka jingim. Uble ukio shibenta bad uchmat lang haka jingsmay. Uthaw shibenta ka jingyeng kabarit, baduong. Ngas dang bantaw ya ka JINGTHOH kabaminta kanlong kapirthe. Bad uba kumukhindeu usay na ka jingdum. Karupa jong kapirthe, haba kapirthe kasdang banmi, kalong kabasyo bad kibadum. Uble upe kabadu uong. Nga deban pinitina kane ka JINGTHOH. Kumta uthaw kabneng bad ka khindu. Upe ta ka khindu badu pinlong ya kabasyong niya. Uthaw ya kamariang, ki krem, kilumbad ki waki badapta ka jingba. Kamariang kalong kaslam jong ka jingyim. Laong ublay. Kaum kiding haba upit siya kapirthe, usyemba kaum ka don jingdong kam. Kumta udakitya kaum badu pinfriang ha, kilang ki binta jong kapirthe. Kane kaum kanlong ka jingim. Kaum ka pinlong ya kiwa, kipong bad ki jar. Ublay upinhe ya ki dieng badu pinyeng, ya ki dieng bah bad ki JINGTHOH hapo kithain. Ki dieng ki snap, bad ki siyang shabneng haka jingsok kabachro. Kimrad bad ki simhadien kata, uble uthaw ya kimrad ban pindap ya ka khindew. Upinlong ya ki sniang, ki khnay, ki blang bad ki way kimrad ban sham ya kamariang. Ki JINGTHOH kum kinikinay ka jinglong ya ka perthe wong. Upate shabneng bad uthaw ya ki sim. Ki sim kiba, jungam hakabneng ki stang ban ruway da ka jinkman. Ka jingtenre, hadien kiyang kineng kie baro. Uble usyemba ka JINGTHOH jong ukadangdong kami upirhat, nga deba ka JINGTHOH ka ba kirpang. Ka JINGTHOH ka ba lahban ng iya kine kie. Kumta ukitya kayu bad uthaw ya ubriu bad ka kinte. Upinfring imaki. Fide ki JINGTHOH ba kirpang. Ngala ay afi ka jingstad bad ka jingtip. Knang ba finlong kinong pinyay ya ka pirthe. Uong sa fidong kambaniit bad ya tray lang. Fide ban pindap ya kane ka pirthe da ka jingim. Karong kadang mihadien kata, uble uthaw ya kasnibad kabneng kaba shay haka porsni, bad uthaw ya kabneng jong kamiet. Kabneng kaba da ki chlur. Kajing mi jong ki snibad ki miet ka pinshay ya ka JINGTHOH jong uble. Haba ublay upindap ya ka JINGTHOH, upate ya ka pirthe badu snyokmen. Uong ka pirthe kalong ka jing shisha kababatam. Fin sumar ba ya kane ka JINGTHOH bad ay ka jingba ya baroki ba hapo jongka. Kumta ka perthe kalahban yaine, kabadapta ka jingstad bad ka jingim.